Keblai pi barok kene kade Dudashan Meghalaya ban iptiang sobhai pi syak kene ketup kubor mentaka janmiet shawan page kubor ke bumnya ini page wai kimat bekongsan. Kathan chati la mi ngi jong kari India kalakieu hakaroi ka parling ba ka jingbei tingka jong ka soka pedeng ong Menteri Rang ba du kari Narendra Modi. Pelong ketenat election dah kijat jengi lekai bat ke program pen coach nong ban kring ki pait ba manishim bentar renti hak election. Mi jengi kulmar ha pedeng ki nong kershan keseng BPP ba keseng NPP ha omsning ujor ke BPP nong elam ke NPP ha lor ka jing sha sho ki nong kershan. Berengam kisan senong na Southwest Khasi Hills Mission bentah ke election law ke jingbom shnai ke surok hakani ke than. Bat palat san spangut isamla na keleng ke jala ke election bentah ke program banjit ya ki bedon sab haki jingi lekai sports. Ikubo ke bubnya Menteri Rang ba adu kari Narendra Modi ula ong bagatan chate lami ngi jong kari India kalakiu baha menta lingba ke jingbei tingka jong ke soka pedeng ula ong baha kini ki sansnem baladap ke jingbei tingka na ke benta ke roi ke par ha ke tan chate lami ngi ke long sausha bania ke ai ke balale da ke soka Congress menchua ha ke jing kran bat kinong thok khubor Modi ula ong balingba ki kamshna surok ki baladap bantrei ha kini ki shipos nem baladap Lala ban penyesno ia katan cedela mingi bat ki weipat ki jela hakari. Ketenat Election Commission kala pentip baki don kumba Syih Hajar Aspa Shipongut ki kertong ki banya aireng. Hakawat ke baar jong ke election Lok Sabha na ki khatlai teli ki jela bat ki Union Territory. Barok ki kertong ki belawan tap kerteng na kini ki khatlai teli ki jela bat ki Union Territory ki don hado ar hajar ndrus pa lai pulai ngut ki bakentup na ki prapuprateli ki constituency. Hadirin beladap ban bishar ki kot ki slash hajar South pa apu prangut ki kertong ki long ki babit banya aireng. Henry Hinden kasngi ka badairu kasngi ka bakhadu ban wengi kerteng ki don setang kumba Syih Hajar Aspa Shipongut ki bala rai banya aireng. Ka jing tap vote hakani ka wat kan long haka apnuturik menta ubnai. Kenang ban kring ya ki pat ba ban shim bentar renti ka jing tap vote kamtam na Shillong parliamentary ka baju duna ki nong tap vote adaya nujo bat katura constituency ka tenat election kala pelong da ki jat jing elek ka prepare kum ki jing elek ka football bat ru da ki program pen coach nong u chief electoral officer BDR Tiwari u la banjur badon kam ka jing trailang jong ki snong ban penslur ki pat ba ban yamir mi renti ban one tap ya ka vote ka jong ki Uli tu ru ba kajing penpoi ya ki electronic voting machine syaki jaka tap vote berpair kan sedang naduk la syai ke sengi kat ba ki nong trei berkhmi ya ki jaka tap vote kin sedang ban lej naduk ke khat nyau trik mentau benai naga benta kan ni election la pen up ru saupo perton ki sipai CAPF naga benta ka jela bat katnat election kadang pet perman halo ke jinglong jingman. As per schedule will start by after tomorrow, so it will be also completed very soon. And moreover, all the assured minimum facilities arranged at each and every being arranged at each and every polling station, and wherever it is any gap is there, so temporary arrangement will be ensured before the poll. So for the P2, polling parties will start from 17. For this Lok Sabha election, we are getting 40 companies of CAPL for the state, and as per the deployment plan, they are being engaged in the different places. Kalami ke jingkulmar ha kapore lap election ke seng NPP ha kesnong umsning ha kabala sakhi bakinong kershan ke seng NPP bat ke seng VPP kila poi shadu ke jingi khluj. Kini kala ja kat baga kertong jong keseng NPP ha kini ke election Lok Sabha ke kong Amprin ke dang ai jingkren ha ke jingla pat ba ha umsning ha ke por kumbasan berjajan mit AA lami kensan ki kenhun nong kershan na keseng VPP ki belawan ha kini ke jaka ban sedang ban perta ha upra
Hadian kania lami ke jing kulmar hapreng kinong kershan kaseng VPP bat kaseng NPP haga baki pulet kim banse ban kiamno igi katu katne kinong kershan ka VPP bat kitno sha umsning police station ban tem ya ke jing kerja. Kaseng Voice of the People Party lane VPP mentagasngi galapa da kajung ujor cha Chief Electoral Officer persya ya UCM ke KHDC ubalongru unong elam kaseng NPP uba penya sing sim halo kajing keno kajong ba kinong kershan ka VPP kila penmi ya kajing kulmar haga po bapelong jingelang kaseng NPP. Nalo kani kaseng VPP kalau ujor ru halo kajing leklut jong kinong kershan kaseng NPP ya ki brio ki beperta ya ke simbol jong upra. Ki pajba na ki santali ki shnong ki bahap apok katan manat jong ka riwar sepngi jong ka Southwest Khasi Hills District kila berngam manum tre ishim benta shu hakani ka election Lok Sabha ka ban salong shen. Kani ka jingle jong ki ka long halo ka jing bom sutnyo bat e ben jong MLA jong ki uba Renekton L Tongkar bat ru MDC jong ki uba Karnes Songshang. Ki balami khmat ya ka mau kerwat constituency ka jing kerpat jong ki ban penyok surok rong lem syakani ka tan. Nak liang jangi kipas bang ngim don bor ai ban le. Henry day tang kinong mi kema kibawan poi sisin san senem ban ya kren hakabaya day bat kajing don kam jangi kipas ba. Ke ladalong kabala bakinong mi kema tim day ban kren tang kasentur hakapor election. Henry kin pendon kam hok ru. Ya ka baki kren na ka benta bangkit kli ya kajing jong kipas ba. Ka kenhun jong ki sapunyogut ki kena skul jong ka sainik satara bat arngut kinong hikai kentup ya ki shipongut ki kena kentai kila lej banyashim benta haga program bashitayo kenti jong ka National Integration Tour of Northeastern Region ka balas dang aduk ka lai tarik mentau benai bat kut pat haga shipau tarik ya ka nega program la pelong bat penbit penbiang da katanat shipai Assam Rifles da ka jingtmu ban ailat ikini kena bakin sngotu kam jeleu hakabe day bat ki jela katan shatay lamingi. Aga jela Meghalaya kini ki kena kila lej jingo eka Directorate General Assam Rifles Headquarters ka badon ha lajkor kawa award memorial bat ya ka museum jong ka Assam Rifles ka badon ha Shillong Peak sora. Kat bagi kena nanong ba Shillong kila lej sha kanong ba Dimapur ban lej jingo eki bon teli ki center ban shimbenta ru hagi program tenrai repair. Lingba kum kini ki jait program bala pelong de kisipai kan wanra ya ka mensi metali wat lahap deng shibun ki jingi pair nakawe ki jait bandriau shakawai pat kadon. Against the Japanese, where the Indian soldiers represented the British, the war memorial enabled us to pay our tributes to the martyred soldiers. Rakhia ya ka lingku senem bashispa jong ka Ramakrishna Mission sora kala sedang naduk ka nyauterik bat kelakut mentagasngi kani ka jing rakhia ka ba lais ngilenter la IT sha Ramakrishna para mahansa ka blai sarada Devi bat uswami Vivekananda lapen sedang ya kani ka tamasa da ka jing penyak saudong ya ki kali kulai ha khli shnong kum shibenta ban kenmau ya ka lingku sngi kha bashispa prabhupra jong Ramakrishna men ha ka sngi sajjan baladam. Kani kajing rakhia ka kentup ya kajing elang bekerpang jong kena skul berim kajing ya bam jalang bat kajing pelong ya ki program jong kariti culture na ka skul Ramakrishna Mission. Ka samla twinkly Greece yaurod ka badai na plangban broy ka bamarjan bat ka mausen ram ka lala ban ruai bha ha ka India's Talent Fight Season 3 ya ka bala pelong ha Dehradun Uttarakhand ha ka ba kalawan ha ka kerdan basau ha ka final bat ka layo khurru ya ka nam Best Performance Award ha ba ai jingkren ka twinkly Greece ka laong badai lingba ka jingdon ya ka mon bat ka jingmut ka bas camp ka sala ban hikai bat ruai ki jingruai hindi ha ka ne kerensan kadon kajing perkat hapo mensimba kumno kingen la akad kini bangan yakun persai kini namar ka weru kade kalong bakasin ka baning kong ka bangan jam kini ki stage ki bahye henry wala ka taru uble klem la khang katakalan upli ya takilat bat hadu bangan dapoy hakane ka pach pamenta.
Ka Sports Authority of India lang Training Center Shillong mentagasi kala pelong ke program ban itu ia kiri don sap apa ka Khelo India Rising Talent Han kerti My Bharat Hasai Nehu Shillong palatsan spa apunyongut ki samla na keleng ki benta jong ke jela Meghalaya ke lawan manisya benta ha ke program ke bekentup ia ke jeng kai sport ka jeng kura bat ke football UTS Chavan ubadai u assistant director Khasi STC Shillong ulaong bakane ke program ke dai ke sinjam jong ke sports and youth affairs ban itu iki samla ki badon ke sap ke phong khnang ban la ban ai haki ya ka jeng hikai ke bapaka la ki dai makna na kino ki jeng kai sport ba ban ai lat yaki ban yo mi khmat na ke benta ke India she ke jeng kai ha ke perthai This program has been initiated by Ministry of Youth Affairs and Sports to identify the right talent and provide them the opportunity to grow in this sport ecosystem that we are trying to build in India. So these kids, we are trying to identify the basic skill set, young kids, so they can be groomed in this ecosystem and provided the right facilities so that they can perform at the international stage. Mentapat ngepek ya ke jingshit jinglong jaman kesui meneng Shillong ka jingshit kelong apusau point san degree Celsius bat ka jingkriat kelong katsau point iway degree Celsius ka jing skam ka hau kelong lai pranak shispa men step bat sapusau nak shispa jan miet kala bandon ka jing half slap ka ba malu malah ki katu kat ni ki jaka Shaban poi shik bakut jong ketuk kubon ni pek biang sa asien nya kini kimat bakong san Katan chatai lam mi ngi jong kari India ka lakiu ka roi ka parling ba ka jing bai tingka jong ka so ka pedeng ong menjurang ba adu kari Narendra Modi Pelong katanat election de ki jat jing elekai bat ki program pen coach nong ban kring ki pat ba ban shim bentar renti ha ka election Mi jengkulmar ha pedeng kinong kershan ka seng VPP ba ka seng NPP ha omsning ujor ka VPP yau nongelam ka NPP alo ka jing sha sho kinong kershan Berngam ki sanshnong na Southwest Khasi Hills Ramakrishna Mission bentah ka election halo ka jing bom shnai ka surok ha ka ne ka thang Bat palat sans pangut isamla na keleng ki jela lawan mention bentah ke program banjir ik bedon sap agi jengele kai sports te parlok katung ila poi she bakut jeng tuk hubor jeng mentaka janmiet haduk bang de shemet pilasai ke sengi ha gajuk ke po kublei shibuni pibaro